Wei pa wei, ban poi mynta ka sngi sa shisien pat ban wan sha u, ngin pynkyndang ïalade da ka Trinity bakhuid suki jai. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kan don ryngkat bad phi baroh. To ngin ïa khapbrip ïa la ki jong ki khmat, ngin phai sha U Blei kane ka step ban pan na u ïa ka jingma bad ka jingisynei na ka bynta ïalade bad ki lait ki let kiba ngi la pynsngewsih ïa u. Ki pop kiba ma ngi ngi leh tang ma ngi hi ngi tip. Kumno ngi pynsngewsih ïa U Trai ha ki jingmut jingpyrkhat, ha ki jingleh ki jingkam ki jong ngi. Wat la ngim lah ban phla na ki daw kiba bun, ha kane ka por ngi phai sha u ban pan map na ka sla kaba khatlai ka kot lynti bneng. Ba ngi ïa duwai da ka sur kaba jam kaba mih naduh ka dohnud ka jong ngi. Nga phla ha U Blei U Donbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ka kam bad ka jingleh leh, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat baroh eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria Bakhuid, ka Blei Kynthei suki, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad un la map noh ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ngin ïa pan map shuh shuh kaba ngi rwai lang ko Trai to isynei bad ka music ministry. bam jong u, ki lait ki lem ki tam ki duna jong ngi baroh. Ngi la pan map na U Blei da ki jingrwai ba myllung ba shong mynsiem, ko Trai to isynei, bad ki jingduwai kiba mih na ka dohnud jong ngi. Para ba ngi tip U Blei U Kpa u ïai map, u ïai isynei ïa ngi, rwai ki jingrwai ïaroh pyndon burom ïa u, burom ïa U Blei shajrong. Hynrei kane kam pat biang ban shu rwai tang namar ba ïalam ki nongrwai, tang namar ba la buh ïa kine ki jingrwai da kiwei pat ki nongthoh ïa kine ki jingrwai. Te hynrei ban sngewhun ka dohnud ka mynsiem, ngi dei ban ïaroh ïa U Blei da ka dohnud jong ngi, da ka mynsiem jong ngi, da ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Namar kam dei kaba suk ban rah da ki kti, kam dei kaba suk ban ai ka jingïaroh ïa U Blei, kam dei kaba suk ban ïeng ha kane ka por ban ai lut ka nam bad ka burom tang ïa u hi. Ka long kaba eh na kata ka daw, ngan ym ong ïa phi kito ki bym ju mlien ban rah kti, wat nym rah. Phi lah ban shu duwai jar jar ne phi lah ban shong ruh ym lei lei. Hynrei tang kito kiba kwah ban ai ïa U Blei naduh ka dohnud jong phi, phi lah ban ïeng ha kane ka por bad ka sur kaba jam. Ngin ïa ong lang, nga mane ïa me ko Blei ko Pa. Nga mane ïa me ko Blei ko Khun. Nga mane ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga ai nam ïa me ko Blei ko Pa. Nga ai nam ïa me ko Blei ko Khun. Nga ai nam ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Khraw ka burom jong me ko Blei ko Pa. Khraw ka burom jong me ko Blei ko Khun. Khraw ka burom jong me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Ha ka jingim jong nga. Ha ka ïing ka sem jong nga. Ha ki khun ki kti jong nga. Ha ki kam ki jam jong nga. Bad ha ka longbriew ka manbriew jong nga. Me dei U Blei bakhraw. Me dei U Blei ba isynei. Me la map ïa nga. Bad nga pat nga ïaroh ïa me. Nga sngewnguh ïa me. Nga pyndon burom ïa me. Nga ai nam ïa me kane ka step. Da ka dohnud jong nga. Da ka mynsiem jong nga. Da ka jingpyrkhat jong nga. Haleluya. Haleluya. Me long bakhraw ko Trai. Me long bakhraw ko Trai. Man la ka sngi ha ka jingim jong nga. Ngan ïai ïaroh ïa me. Ngan ïai sngewnguh ïa me. Ngan ïai pyndon burom ïa me. Namar man ka shi minit jong ka jingim jong nga, ka dei ka jingai bakhraw jong me. Nga lah ban bam ban dih. Nga lah ban thiah ban shong. Nga lah ban ïaid ban ïeng. Nga lah ban trei ban ktah. Nga lah ban pyndon burom ïa me ha ka ïing ka sem jong nga. Namar me dei ma me uba kyrkhu ïa nga. Ngan ym klet ïa me ko Trai bad ki jingai ei kiba kyrhai ha ka ïing ka sem jong nga. Nga ai khublei ïa me ko Trai. Namar i mei i pa, ki hynmen ki para, ki lok ki tnga, ki khun ki kti, kiba ïeit kiba jaiñ ha ka ïing ka sem jong nga. Nga ai nguh ïa me ko Trai. Namar ki jingkyrkhu ba bun kiba me ai ïa ka jingim jong nga. Dak miar ka ïing ka sem. Shlei kyrhai ki jingkyrkhu man la ka sngi haduh kane ka khyllipmat. Nga ïaroh ïa me ko Trai ïa ki jingai ba kordor jong me, ïa ki jingkyrkhu jong me, kiba ïai shlei bad kiba ïai tuid ha ka jingim jong nga. Ngam riewspah. Ngam riewspah. Nga long kumba long kiwei. Hynrei ngam ju thngan. Ngam ju thiah jingngeit. Ngam tip naei ka pisa ka wan. Ngam tip naei ki jingdonkam ki wan. Nga tip tang kawei ko Trai, ba me kyrkhu ïa nga bad ïa ka ïing ka sem jong nga, ïa ki khun ki kti jong nga, bad ïa ki jingdonkam jong nga. Nga ïaroh ïa me ko Trai. Nga ïaroh ïa me ko Trai. Nga pyndon burom ïa me ko Trai. Namar ki jingkyrkhu kiba me ai ïa nga. Naduh ka long rynïeng haduh ki jingdonkam baroh ha ka ïing ka sem jong nga. Haleluya. Haleluya. Me long bakhraw ko Trai ha ka jingim jong nga. Ba nga lah ban ïeng, ba nga lah ban ïaroh, ba nga lah ban pyndon burom ïa ka kyrteng bad ka nam ba don bor jong me. Haleluya. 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 Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Haleluya. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Gloria. Gloria. Hosanna. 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 Nga ïaroh ïa me Jisu. Ïa ka dohnud jong nga. Ïa ka mynsiem jong nga. Ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga. Haleluya. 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 Abraham tyrwa kyrpang na ka bynta i Ailinda Kharnaior bad i Angelina Kharnaior kiba la pynkut noh ïa ka novena jong ki mynta ka sngi, kiba la poi shaduh ka taïew kaba khyndai. Mynta ka sngi ngi ai khublei kiba rakhe ka sngi kha jong ki, ba U Blei un kyrkhu ïa ki 12 ngut ki apostol kiba rakhe ka sngi kha jong ki mynta ka sngi. I Natei Same Kharmaw 4 snem ka ryndang, Baila Jerwa 8 snem, Pansngiat Jerwa 8 snem, Jason Jasper Kharpuri 23 snem, Mewansuk Lyngdoh, Violin Lyngdoh, Dariakor Lyngdoh, Medondor Lanong, Nanrina Pyngrope, 36 snem, Lashemba Sun, 6 snem, Sika Mary Duffy Esther Kharmalki. To U Blei un pyndap ïa ki da ka jingkmen da ka jingsuk ha kane ka sngi kha ka jong ki, ba kin nang ïaid shakhmat da ka jingisynei ka jong U Trai. Ka Mass ainguh bad kyrpang na ka bynta i Natrisani Kharmaw, ha ka jingsumar ïa ka jingpang klong snam, ba ka la long kaba jop, U Blei u la kyrkhu ïa i, ngi ainguh kyrpang ïa me ko Trai. Na ka bynta i Dawan Fidelia bad Chuban Kharumnuid bad i Shailang Kharmalki, kiba ainguh ïa U Blei namar ki jingkyrkhu, kin sa ai hi ki sakhi jong ki. Ka Mass na ka bynta ki exam jong ki khun jong ngi, Emerald Arik Nongkynrih, Sarlin Nongbet, Karedalia Nongbet, Johnny Gilbert Nongbet, Davian Passah, Pyntngenlang Margarine, Daka Ipaka Lyngdoh, ba U Blei un kyrkhu ïa ki. I jingdap khyndai sien ka novena i Skirmai Nong Nangyai Ri Lebha, ba don hun pisa wanlam shuwa Pynkhraw Dame, Dame Lantei, Lina, Bronus Harjo, Wan Siewdor bad Margareta Wahlang. To U Blei un kyrkhu ïa kine ki khun jong ngi, kyrpang ba kin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong U Trai. Ngi duwai kyrpang ruh kane ka por na ka bynta ki mynsiem kiba la khlad noh, to U Blei un ai ki ïa ka jingsuk ha ka hima ka jong u. Kine ki mynsiem ki dei kiba dap snem ha ka sngi, kiba ïing sem ki kynmaw ïeit kyrpang ïa ki. Eliodora Jerwa, Belkhaya War, Rangkensai Chyne, Rajani Thapa, Binoyamon Kharmuli, Frederick Nongdhar, Martha Kharmuli, Trensuning Philip Kharmujai, Josephine Kharmujai, Boisimai bad Jimmy Kharkongor, Litina Mynsong, i Tring Mynsong, Yar Sohphoh, i Klen Kendro Lyngdoh Nonglait, i Cleartrina Sohphoh, Jeronymos Sohphoh, Dayahunlang Sohphoh, i Khraw Paulus Shabong bad i Orut Hua. To U Blei un ai ki ki jingïathai bymjukut, kin ïoh ki jingsuk ha ka hima ka jong U Trai. Ha kane ka step nga tyrwa ruh ïa une u shang ba dap smam da ki jingpang jingshitom jong ki khun jong ngi, ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ki jingdonkam jong phi wei pa wei, kiba shong hangne mynta ka sngi. Trai Jisu, ktah ïa baroh kiba pang khlieh, pang shkor, pang khmat, kiba pang ryndang, pang tyrpeng, pang syngkai, pang skhem, kiba pang tonsil, kiba pang klong snam, pang shadem, kiba pang shini, kiba pang ulcer, kiba tyrsaiñ ki kti ki kjat, kiba pang stem, pang cancer, ki bynta bapher bapher jong ka met jong ki, khamtam iwei i longkmie ban leit mynta ka sngi hi shapoh Tata Memorial Institute, ba in ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong me. Nga duwai kyrpang na ka bynta kiba pang BP, pang thyroid, kiba suh jyndong, pang kpoh, kiba don maw ha u ksang, kiba don maw ha u khlai, kiba kwah ban lait na ka kiad, ban lait na ka ram, kiba pang sinus, kiba mih sam parbret, kiba pang TB, pang stroke, kiba kwah ban ïoh khun ïoh kti, kiba kwah ban ïoh kam ïoh jam, kiba pang ka pla khun, kiba don ki jingpang ring, kiba kwah ïa ki jingkylla kaba mut, kiba mih ñiang thohlieh, jyrhoh sahiaw, kiba pang ïap shiliang, pang liver, pang mat, dap lyer, kiba hap shñiuh, kiba duna snam, kiba mih nam somut, kiba pang tlot, kiba kwah ban pass bha ki exam jong ki, kiba kwah ban long ki khynnah tipsngi, kiba klet bieit, kiba kwah ban biang ka kam ka jam, kiba kwah ban long riewniam, ban long lyngdoh, kiba kwah ban lah ban ïaid na ki jingïoh stroke jong ki, kiba don ki jingpang kynthei, complications ha ka met jong ki, kiba kwah ban khasuk khasaiñ da ki la dap bnai, kiba kwah ban ïoh ki jingkoit kaba pura, kiba buh ki jingthmu kiba kyrpang, kiba kwah ban ïoh la ki jong ki lai partner ki jingim jong ki, kiba don cyst, kiba pang HIV, pang AIDS, kiba duna snam, kiba kwah ki jingsuk ba kan synshar ka ïing ka sem ka jong ki, kiba don ki jingpang ksuid laiphew jait, kiba rit bad kiba heh. Trai Jisu, weng kyndat ïa kita ki bor jingdum baroh. Ha ka kyrteng ba don bor jong me U Blei U Kpa, kyrteng ba don bor jong me U Blei U Khun, kyrteng ba don bor jong me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Peit ka bor jong ki jingdum, khet bad mih noh shisyndon na ki khun jong ngi baroh kiba don ha kane ka jaka mynta ka sngi. Naduh kiba pang khlem, kiba pang taro, pang shuar, naduh kiba don ka bor jong ki jingdum, ka ksuid ka khrei, ka bor taro, ka myntoi kaba wan na ka daw jong ki jingbishni ki briew, na ka daw jong ka sabut ka sakhai, ka lilong ka liwa, ka dkhet ka ryngkew ka basa, ka phang ka kyrpad, ka ngait ka khlem, ka jingpyndat ïa ki suiñ ïap ki men ïap, kaba wan ban dait ban soh ïa ki na lum na wah, haba ki leit trei leit ktah, leit sung sha lum sha wah sha um, haba ma ki ki ïaid ha ka lynti syngkien, don bun ki bor jingdum ba pyndait pynsoh ïa ki briew ki nongbishni ki nongpihuiñ, bad lehse kiba ka bor Soitan ruh ka wan da lade ban dait ban soh namar ba ki jem rngiew. Ha ka nam ha ka kyrteng kaba don bor jong me ko Jisu, kyrdem ïa kine ki bor jingdum baroh ha ki kjat jong me, bad kynjat ïa ki sha mynkoi jong sha ka ding bymjulip, ha kaba ma ki kin ym lah shuh ban wan ban pynshitom ïano ïano ha kane ka jaka. Trai Jisu, ngi rang ngi sngewnguh ïa me namar bun ki jingkyrkhu me theh halor kiba pang ksuid, man la ka taïew ki duna shi duna, wat la ki sdang ban bun, hynrei ka bor jong me ka jop thiaw ïa ki ksuid ki khrei baroh, ha kaba kito kiba ïoh ïa ki jingpang ruh ki ïoh biang ïa ki jingkoit, ki ïoh biang ïa ki jingtipriew. Isynei ma me ko Trai na ka bynta kine ki khun jong ngi baroh, ba kin nang eh rngiew, nang shait nang khlaiñ, nang koit nang khiah da ka jingisynei ka jong me. Nga rah sa ïa une u shang uba lieh, u shang jong ka jingkmen, u shang jong ka jingjop, na ka bynta ki 113 ngut kiba la poi ha une u shang mynta ka sngi kaba khatduh ka novena jong ki, ha kane ka 24 tarik jong une u bnai banyngkong jong une u snem 26. Trai Jisu, kyrkhu ïa ki khun samla kiba kwah ban ïoh la ki jong ki lai partner. Namar bun bah ki khun jong ngi ki la ïoh ïa ka jingïathoh kyntiew kurim sotti na ki nongrwai jong ngi, na ki member jong ngi ruh, ar ngut lai ngut ki khun jong ki member jong ngi ruh kiba dang shu ïathoh kum khun jong u Buh Edmund, na ka bor jong ka jingduwai, na ka jingaiti ha me, kiei kiei baroh ki la ïaid beit ïaid bha. To nang kyrkhu ïa kine kiba dang kwah ban ïoh la ki jong ki shyieng krung jong ki. Kyrkhu ïa kiba pang mihkhniang, kyrkhu ïa kiba pang HIV, wat isynei ïa ki, wat ïehnoh ïa ki ko Trai. Ai ba ki dawai ki shin kin ïarap ïa ki ba kin ïoh biang ïa ki jingkoit jingkhiah sa shisien. Isynei kiba don maw ha u bsang, isynei kiba kwah ban ïoh khun kynthei. Trai Jisu, hooid donkam kein ki khun kynthei ruh, nalor ba me ai ki khun shynrang, ai sa ki khun kynthei ruh ban shngaiñ ka ïing ka sem, ba kan roi kan par, ka long briew ka man briew. Kyrkhu ïa kiba ïoh stroke ba kin lah ban ïaid. Kyrkhu ïa kiba pang shini, kyrkhu ïa kiba pang BP, kyrkhu ïa kito kiba dap ram ba kin lait noh na ka ram ka shah, naba kim ju kwah ban bam ei, te kumta to plie ka lad ka lynti na ka bynta jong ki. Kyrkhu ïa kiba pang cyst, kyrkhu ïa kiba kwah ban ïoh na ka kam ka jam kaba bit kaba biang, ba kin lah ban peit la ka ïing la ka sem. Kyrkhu ïa kito ki bym lah ban ïaid, kyrkhu kyrpang na ka bynta kito kiba kwah ban lait na ka kiad, kiba kwah ban lait na ka bor ksuid ka bor khrei. Nga duwai kyrpang na ka bynta kito baroh kiba dang donkam ban leh dialysis, khamtam mynta ka sngi, ai ba ka bor jong me kan don ryngkat bad ki machine, kan don ryngkat bad ki doktor, kan don ryngkat bad ki nurse, bad ki nongïarap, ki khun ki kti, ba kiei kiei kiba kin ïoh ka jingïarap mynta ka sngi, kan long da ka bor Blei ka jong ngi. Ba man ka por ba ki leit sha ki jingleh dialysis, ka bor jong ki jingjakhlia na ka met jong ki kan nang khuid nang khuid, ki nang ïoh bor ïoh bor, bad ka jingisynei jong me ka nang pynkhiah ïa ki ka met bad ka mynsiem. Jisu, nga duwai ruh na ka bynta kiba pang pancreas, ai ba ka jingisynei jong me kan ïaid halor jong ki. Ba kito ruh kiwei pat ki jingthmu lehse kiba khlem ïoh ban mention na kane ka por, hynrei me te me tip lut na dong sha dong. Ai ba baroh ma ngi iwei pa iwei kiba don hangne ngin tyrwa sha U Trai jar jar ïa ki jingdonkam jong ngi baroh. Ngi duwai ruh na ka bynta i Sirakus Marngar, iba leit sha ka exam kam jong ki, ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ki ha ïa kane ka por. Ha kane ka kalimat kaba ngi shong, ha kane kaba ngi shong, ngin buh ïa ki kti ha ki khohsiew ba kin mih shalor, bad kumta ngin duwai naduh ka dohnud ryngkat bad ka music. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me uba da ka jingpynkhiah kaba khraw me ai lypa ha ngi kiba dang sah hangne ha pyrthei, ba ngin ïoh bynta kiei kiei kiba kynja bneng. Ngi kyrpad, to ïalam ma me ïa ngi ha kane ka jingim, nang ba men pynpoi ïa ngi sha kata ka jingshai ha kaba ma me hi me don. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei, junom la junom. To ngin shong mynta. Ka jingsdang jong ka kitab ba ar u Samuel. Ha kito ki sngi, hadien ka jingïap u Saul, mynba u David u la wan phai na ka jingïap ïa ki Amalek, u David u la sah ar sngi ha Siklak. Bad ha ka sngi kaba lai, ha khmih, uwei u briew u la poi na ka jaka dara u Saul, bad ki janthong jong u ki la kad bad u khyndew ha ka khlieh jong u. Tang shu poi ha khmat u David, u la dem haduh khyndew. Bad u la nguh la dem ïa u, u David u la kylli ïa u, "Nangno phi wan?" Te u la jubab ïa u, "Nga la phet ïap na ka jaka dara ki Israel." Nangta u David u la kylli ïa u, "Kumno la jia? Ha ïathuh ïa nga." Uta u la jubab, "Ki paidbah ki la phet na ka thma, bad bun na ki paidbah ruh ki la kyllon, bad ki la ïap. U Saul bad ki khun jong u, u Jonathan ruh ki la ïap." Hangta u David u la shim ïa ka jaiñ bad u la tar ïa ki. Bad ki briew baroh ki la ïadon bad u, ki la leh kumjuh. Te ki la sngewsih bad ki la ïam bad ki la shah jingit haduh ynda janmiet, na ka bynta u Saul bad na ka bynta u Jonathan u khun jong u, bad na ka bynta ki paid jong U Trai bad na ka bynta ki Israel. Namar ki la kyllon da ka waitlam. Ka burom jong pha ko Israel ka la shah pynïap halor ki jaka kynjang jong pha. Kumno kiba khlaiñ bor ki la kyllon. U Saul bad u Jonathan, kiba ïeit bad kiba sngew ïeit. Ha ka jingim bad ka jingïap ym shym la pynïakhlad ïa ki. Ki kham stet ban ïa ki pukni, ki kham khlaiñ ban ïa ki sing. Phi ki khun kynthei ka Israel, to ïam namar u Saul, uba la pynkup pynjep pynsem itynnad ïa phi ha ka jaiñ saw synñiang, uba la pynpur da ki jingdeng ksiar halor ki jaiñphong jong phi. Kumno kiba khlaiñ bor ki la kyllon hapdeng jong ka thma. U Jonathan u la thiah ïam halor ki jaka kiba kynjang jong pha. Nga ïam bangnud na ka bynta jong phi. Ko Jonathan, ko para jong nga, phi la long pasbun ïa nga haduh katta katta. Ka jingïeit jong phi ïa nga ka long kaba phylla, kham palat ban ïa ka jingïeit jong ki kynthei. Kumno kiba khlaiñ bor ki la kyllon, bad ki tiar ïapom ki la pulom ei. Ka ktien jong U Trai. kata ka por U Jisu u la leit phai sha ïing ba la kisen raid. Bad u paidbah u la wan ban ïalum biang. Hadien ba kim ïoh lad shuh wat ban bam, haba ki kur jong U Jisu ki la bna shaphang kane, ki la wan ban ïalam noh ïa u, namar ki la ïa ong ba u la lamwir. Ka Gospel jong U Trai. Ki kyntien jong ka Gospel kin sa ïa ki pop jong ngi baroh. Lang ïa ngi uwei pa uwei ha kane ka step. Naduh kiba pang kiba shitom, haduh kiba koit, haduh kiba wan ban duwai na ka bynta jong kiwei pat. To U Blei bakhraw, U Blei badon bor, don ryngkat ha kane ka jingïalam jong ngi, kaba ma ngi ngi kwah ban ai ka nam bad ka burom tang ïa u hi marwei. Ha kane ka step ngi phai sha ka jingpule kaba nyngkong. Bad sha kane ka jingpule kaba nyngkong ngi shem ba don ar ngut ki briew hangne. Uwei u dei u Saul bad uwei pat u dei u David, bad sa uwei pat u dei u Jonathan. U Saul u dei u kpa jong u Jonathan, bad u David pat u dei u khun jong u Jesse, ïa uba U Blei u la jied ïa u ruh ban long u syiem. U Saul u la long lypa u syiem jong ki Israel ha ka jingjied jong ki paidbah. U la synshar katto katne por, bad ynda u la bna ba U Blei pat u la jied ïa u David, ba u Samuel u la pynshlur ïa u da kita ki umphniang ba un long u syiem, te u Saul u la shon sniew haduh katta katta ïa u David. U la wad sia kumno ban pynïap ïa u. Te hynrei u David pat um shon ïa u Saul. U David pat u ïeit ïa u Saul, u burom ïa u kum uba la pynshlur jong U Trai. Ha kawei ka sngi u Saul ha ka jingthait u la ïohthiah hapoh kawei ka kren. Bad ynda u la ïohthiah, te ki shipai jong u David ki ong, Kynrad, mynta ka dei ka pali jong phi ban pynïap noh ïa u Saul. Hynrei u David u ong, Em, ngam bit ban ktah ïa uba la pynshlur jong U Trai. U shu ot tang ïa ki syrnai na ki jaiñ jong u. Syrnai ka mut na sha tbian jong ki jaiñ jong u. U ot shi lyngkhot ban pyni ba u la ïoh ban poi ha kato ka jaka, bad nangta pat u la phet noh. Ynda u Saul u la kyndit, u David u la pyrta, Saul, Syiem Kynrad, nga la dei ban pynïap ïa phi, hynrei ngam kwah ban ktah kti ïa phi, naba phi dei ba la pynshlur jong U Trai. Peit kane ka jaiñ nga la ot ban pynshisha ba nga la don hapoh ka kren, peit kane ka jaiñ jong phi, na ka jaiñkup jong phi nga la don bad nga. Bad u Saul u la kyrkhu don ban shisha ïa kata ka jingsngewieit ïa u David. Hynrei ka jingsngew bishni pat ba un long syiem ka la long kaba shyrkhei haduh katta katta. Une u Jonathan pat u la long u paralok jong u David. Haba u Saul u la wad kumno ban pynïap ïa u David, te u la ïeit ïa u David bad u la pynrieh ïa u David kylleng sawdong. Bad na kata ka daw ka ktien jong U Blei ka ong mynta ka sngi ba ka jingïeit jong u Jonathan ïa u David ka la long kham palat ban ïa ka jingïeit jong ki kynthei ïa u shynrang. Balei? Namar u la ïeit shisha ïa u kum uwei na ki paralok. Te u la pynrieh ïa u, ïa u David barabor. Ka dei kane ka jingsngewrit jong u David kaba la pynkiew ïa u ban long u syiem jong ki Israel, ha kaba u Saul u la pynshlur ïa u na ka bynta kane ka kam kaba khraw. Naba u Saul um shym la ïaid ha ka lynti jong U Trai, u la ïaid pynban ha ka lynti jong ka jingbishni, ka lynti jong ka jingpihoiñ, bad ka lynti jong ka jingjot. Bun na pdeng jong ngi ruh lada ngi tip ba kiwei ki leh bha ha ka jingim, ma ngi ruh ngi shun ïa ki, ngi bishni ïa ki, ngim sngewtynnat ïa ki. Shu don bun bha mynta. Da phi peit la ka long ha ïing ha sem, shipara, lane phi peit shi kur shi jait, lane wat shi ba ïashong ryngkat sah ryngkat. Ani dang shu la thied kali uwei, la ïa bishni lut. kita i mat ba tuh. I mat Trai dei nongshong noh, ngim tip re. Em, nong dei Trai ba thied kali, peit kali thied kaba rem. Ka jingbishni. Ha ka jaka ban ïakmen lang la bishni. Na kawei na shipara ka 600, 6000 ka leh bha, ka sbun ka ai eh lang ïa kiwei shipara ruh. Namar lehse ba ka don u lok uba kham bha, u lok ba trei shitom, la bishni lut. I bishni kato te phi i mat ka la ri mrad phi kato i mat. I mat kato ka la don taron ne ka la don bih, don na sam na tip ka la don na ïu, ni kam long shuh. Ha ka jaka ban ïakmen lang namar U Blei u kyrkhu ïa ka, ha na ki shipara hynrei ngi ïa shun pynban. Kumba long u Saul ïa u David, ha ka jingim jong ngi ruh don bun bha kiba long kumta. Te ïa puson bha, ha la ka jong ka jong ka jingim, ïoh ma ngi ruh teng teng, ym dei re barabor, hynrei teng teng ha ino re ino i por, u ksuid u lah ban rung ha ngi. Ni ban ailad ïa uto te ym long, un sa kiew shakhmat. Ani ban ailad ïa kato te ym long, un kan sa kiew shakhmat. Teng teng ïa ki pyrsa la jong te. Ngim kwah re ba kin kiew shakhmat. Teng teng kine u don ha ka post kaba heh. Ïa ki khun pyrsa la jong um ai re tang iwei i kam ruh. Ki pyrsa jong u ïa hap ïatrei da ki kam muster roll. Um ai re kam officer, kam LD ba kin ïa kiew shakhmat, balei? Namar ba bishni ba ïoh kine ki pyrsa kin sa overtake ïa nga. Te ngi dei ban don kane ka mynsiem jong u David, ka mynsiem kaba sbun, ka mynsiem kaba shlur, wat haba ngi ïoh ïa u nongshun ban dung lane ban pynïap ruh, hynrei ngim treh ban leh, balei? Namar ba ngi tip ba kam dei da ka jingkwah ka jong U Trai na ka bynta jong ngi. Hynmen para ba ïeit, ka jingim jong nga bad jong phi barabor ka shah pynshoi ha u Soitan. U Soitan u don ha syndah jong ngi barabor ban bishni, ban pihuiñ, ban ym ailad ïa kiwei ba kin kiew shakhmat. Shait don ba ong ïa ngi, ym dei ïa ngi, ïa jan baroh khoit hi, ki Khasi jong ngi ki dei kita ki briew kiba ïa bishni ïa nga. Kiba ïa bishni. Ngam tip katno ka dei kaba shisha. Ïa lade kata ngam pat shem, tang ba bun ki briew ki ong, ki Khasi te kim ju lah re ban ïaid shakhmat. Shipara kim ju lah ban ïatreilang. Kim ju lah ban ïatreilang. Shikur, shiba ïeng sem, kim ju lah ban ïatreilang. Bad ki tap tang ka jingbishni suda. Lada para ma ngi ruh lada ïa long heh mano mano, ki ong sa khyllem beit. Shait don ba kren kai ruh, phi shait ïohi hi ba ka sorkar jong ki Khasi ka shait neh slem. Shait don kiba ong imat tang jong Bah Lapang, imat kane na kumno ki ong. Kane jong Bah Bering, nu tip ki ong, sngew ba ki ong ka khyllem na kumno. Te ki shait don kiba kren kai, ngam ju ïa ju don. Katba jong kiwei pat ki briew, ni ka ïeh ka jop beit. Haduh ba da kut ka term ki lah beit ban ïaid shakhmat. Te kum kine ki long da shisha, ba ma ngi ym dei re ban shah kein ba kiwei kin kynthoh ïa ka jaitbynriew jong ngi. Lane ba kin kynthoh ïa ka jingim jong ngi. Lane ba kin kynthoh ïa ka longïing ka longsem jong ngi. Ba ai ba ma ngi wei pa wei ngin long barabor kiba sbun, ngin long kiba bha, bad ngin ïaid shakhmat ban shakri ïa U Blei da kata ka mynsiem shakri ïa ki para briew. Ngi shakri ïa U Blei ïa kaba ngi shakri ïa ki briew. Ki briew kin sa tip ba phi dei kiba bha, ki briew kin sa tip ba phi ïeit ïa U Blei da kaba ma phi phi ïeit ïa ki para marjan jong phi. Kaba U Jisu u hikai ïa ngi, ïeit ïa ki para marjan kumba ïa lade. Para Khristan ba ïeit, ha ka gospel kaba mynta ka sngi, ka gospel ka long kaba lyngkot haduh katta katta. U Jisu u ong kane ka gospel, u la leh shibun ki kam kiba khraw, u la isynei kiba pang kiba shitom, bad u la long uta uba pyni ka mynsiem jong u Dabid. Kumba leh u Dabid uba sbun uba isynei, u Jisu ruh u long kumjuh. U sbun u isynei, u pynkoit ïa kiba pang kiba shitom, u leh ki kam phylla kiba ym don mano mano ba lah ban leh. Bad dei hangne ba haba ma u um shym la ïoh wat tang ka por ban ïa bam ja bad kita ki synran ki jong u, kiba ha ïing ha sem jong u ki la ïohsngew ïa kane, bad ki la ïa wan sha u Jisu. Ki la ïa wan sha u Jisu, bad ynda ki la wan sha u Jisu, te ki ong, ngin ïalam noh phi ïa une u para jong ngi. Ngin ïalam noh ïa u namar ba u la lymwir. U la lymwir. Kata ka dei ka ktien ba kane ka gospel ka ong. Ha ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 21. Haba ki kur jong u Jisu ki la bna shaphang kane, ki la wan ban shaw noh ïa u, ban ïalam noh ïa u, namar don na pdeng jong ki kiba ong ba u la lymwir. U la lymwir. Bad ki la ïohsngew hi ruh shaphang u Jisu. Kaei kaba u Jisu u leh, ka long da shisha ba ki la shu pyrkhat beit ba une u Jisu u la lymwir da shisha. Namar ba lada phi peit ïa ka jingim jong u Jisu, ka jingim jong u Jisu ka long completely different. Ka long ïapher na ka jingim jong kiwei pat. Ki briew baroh khoit ki ong suk ki riewspah. U Jisu pat ha ka gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 3 u ong suk ki baduk. Kren marpyrshah. Kiwei ki ong suk ki badong riang, Jisu ong suk ki bajemnud. Kiwei ki ong suk ki badap ki babiang, Jisu ong suk ki bathngan. U Jisu u ong suk ki baisynei. Haba ka pyrthei ka ong wat ju isynei, lum spah tang ïa lade. Ka pyrthei mynta ka ong leh beit katba ka dohnud jong phi ka kwah, u Jisu pat u ong em, suk ki bakhuid ka dohnud. Nangta u Jisu u ong suk ki bapynïasuk, suk ki bashah ban beiñ, suk ki bashah leh beiñ. Ka jinghikai jong u Jisu ka long marpyrshah ïa ka jinghikai jong ka pyrthei. Te ki briew ki ïohsngew ïa kine ki jinghikai jong u Jisu. Nalor ba u hikai kum kine ki jinghikai kiba khlah khlah, nangta pat de ka jingleh jong u ruh ka long khlem ïohthiah, khlem ïohdem, shu ïaid shi ïaid, shu kren shi kren, bad ki briew ki la ong u la lymwir da shisha. Jinghikai jong u Jisu, u Jisu u ong, haba ki briew ki muthuh ïa phi, haba ki briew ki ring ïa phi sha ki ïing dorbar, wat ju ïaleh pyrshah ïa ki. Lada ki briew ki pan ka sop halor jong phi, ai sa ka sop hapoh jong phi. Lada ki briew ki thap ïa phi na kawei ka ngap, pynshah sa kawei ka ngap. Te ki ïohsngew kum kine ki jinghikai jong u Jisu, ba ki jinghikai jong u Jisu ki long da shisha ki bym sngew lah ban mutdur. Ha ka gospel jong u Mathaios lynnong ba 5, dkhot 44 ruh u Jisu u ong, ïeit ïa ki nongshun jong phi. Ïeit ïa ki nongshun jong phi, duwai na ka bynta kito kiba leh beiñ ïa phi. Kum kita ki jinghikai ki jong u Jisu na ka bynta kita kiba bud ïa u. Te kum kine ki jinghikai ki pynsngew ïa kiwei pat, une te u la lymwir, une te um long shuh. Sa ba thiah ruh ym thiah, bam ruh ym bam, te ym don bor shuh ïa lade ruh, une te u la lymwir. Bad kumta kane ka gospel kaba mynta ka sngi, kiba ha ïing jong u ruh ki la kohnguh ïa ki briew, bad ki la ïa pynleit sha u Jisu ban ong, ngin ïalam noh ïa u sha ïing, ngin ïa sumar noh ïa u shipor. Namar u Jisu ruh u don kiba ha ïing ïa sem la jong, u don ki meinah, ki meisan, u don ki para ar kmie, lai kmie, u da bei khun jong U Blei, ba la kha na ka Maria Theisotti, te ma ki pat ki la isynei ïa u Jisu. Ko hynmen ko para ba ïeit, nga ong ïa phi, ha ka jingim ka jong phi ruh, lehse sa don bun ki briew ruh ki ban sa peit ïa phi teng teng, bad kin sa ong, kane ka briew ka la lymwir phi kane. Kane ka briew ka la lymwir. Kumno ka shu leit duwai bad miet bad step, lada phi leit mass te. Sa don kiba leit mass man ka step. Sa don kiba leit mane sakramen da la miet, kin sa ong, kane ka briew imat ka la lymwir phi kane ka briew. Une u briew ruh imat la shu leh men leh phi une u briew. Don ki ba shait leit jingïaseng ruh. Imat me la shu leh men leh tang ban ïoh nam hok phi une. Te ki briew kin ym sngewtynnat shuh. Shait don kiba shah jingit ruh. Shait don kum uto u brother. U brother ba shait wan shane ba shait ïathuh khana u. Uba Oh, Brother Henry hoi, nga klet sa kyrteng jong u ruh. To Brother Henry ruh, shah jingim beit. Da peit ïa u la long tyrkhao. Nga shen pynshoi ïa u, ong shim shim dih noh tang ngi dud khyndiat. No, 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 no. Cannot drink this one. Don't tempt me. Mo, nga ong la i tyrkhong te phi. Shah thngan shi sngi sngi bad ka ïa lah. Ong dih noh dih i dud Brother khyndiat, kam dih ksui mo nga. Te, to Brother. No, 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 no. Te ni te ïa peit iti Brother, ïa tip ini Brother shu leh mynleh teng tang pyrwan sha leh na tip. Da leh shisha man ka sngi ne. Mo? Te kumta hi kine kiba ha ïing jong u Jisu ruh, ki la wan sha u Jisu bad ki la ong, une te u la lymwir. Ha ka jingim jong ngi ruh kaba man la ka sngi nga kwah ban ong ïa phi. Lada ma phi phi leh ïa kaba bha, ïa kaba kiwei kim leh, phin sa shah kynnoh beit. Phin sa shah kynnoh beit. Ki briew kiba don, kiba mynta ha kane ka juk jong ngi, phin shem ki briew ki don khun tang iwei bad ar ngut. Lada phi la don khun san ngut, hynriew ngut, ki la kren beiñ beit ki briew phi. Mynta phin shah kren beiñ beit. Phi ki longkmie kiba samla mynta phin tip ïa kata. Phi tang la bun khun saw ngut shaneng, ki la kren beiñ ïa phi. Pha basa da kaei, ïa peit kai, phan pynheh kumno ïa ki khun. Ïa se peit kai, khun jong pha long briew ne ym long briew. Kin kren beiñ ïa phi te hato ba phin peit ka khmat ruh phin ym nud shuh. U rangbah u bym treh ban dih kiad, ki sa kren beiñ ïa u hap ban la me te u dei, me dei ka kynthei. Me te sa ïa peit kai me, me te katno eh ban lah ban shai. Teng teng ki lah ban ïa bat, ki lah ban ong to ïa pyndih jubor ruh ïa une namar u la leh hok palat. Bad kumta jingkren beiñ. Haba ngi leh kano kano ka kam kaba bha ha ka jingim ka jong ngi, nga ong ïa phi, ngi shah kren beiñ beit. Shah kren beiñ, shah ñiew beiñ. Bad lada phi leh ka kam kaban leh na ka bynta ka burom jong U Blei, ym ju don ba sngewtynnat re ïa phi. Ym sngewtynnat re ïa phi. Te kane ka dei ka shisha kaba ma ngi donkam ban pyrkhat. Donkam ban pyrkhat. Kumba ong uwei u khynnah, u ong ba ma nga nga pyrshang ban duwai rosary, jingisynei jingblei, nga leit mass, nga leit sha ka jingmane sakramen, bad nga leh kumta. U ong nga shah kren beiñ ha i pa. I pa i ong me te imat me la wan screw loose. Me te imat me la king janor. Mem long shuh. Kumno mem long re kum kiwei pat ki paralok. Ka kmie pat ka ong ïa u, ïa u khun ba riewblei. Ka kmie pat ka ong ïa u, khun, kam bha re na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong phi. Phi dei ban leit leh football kein teng teng, ban pynpyngngad ïa ka jabieng. Phi dei ban leit kai bad ki paralok kein teng teng. Phin shu leit shi leit duwai te khun baroh baroh shi sngi, tang leit skul ban leit duwai te, kam bha re ka jingkoit jingkhiah jong phi. Phi ka kmie ruh kam lah re ban pdiang haba u khun u leh bha. Don kiba ong ba ha kane ka por jong ngi mynta, ban leh bha ka long kaba eh haduh katta katta. Kaba eh haduh katta katta. Ka social life ka long ba ka press down ïa ngi, ba ngim lah re ban ïeng marwei ban leh ïa kaba bha. Shu puson ma phi, shu peit ma phi ha ïing ha sem, ha ka jingïadei jong phi bad u lok bad ki khun jong phi, shu peit ma phi ka jingïadei jong phi bad kiwei pat, haduh katno phi lah ban ïaid shakhmat ban leh bha. U Jisu um shym la duh jingkyrmen. Wat la kiba ha ïing ha sem jong u ki ong u la bieit, ki ong u la lymwir, ïa ngin ïashim noh ïa u, ngin ïalam noh ïa u sha ïing, ngin sumar noh ïa u. Hynrei u Jisu um shym la sangeh. Ki ktien kiba u kren, u kren ïa ka jingshisha. Ki kam kiba u leh, u leh ïa ka jingshisha. Bad u tip ïa lade ba u dei u khun jong U Blei. U leh ïa ka jingshisha. Ma phi ruh iwei pa iwei kiba don hangne, kiba don hangne, ngi dei ki khun jong U Blei. Ngi dei ki khun jong U Blei. La pynbaptisma ïa ngi. Bad ngim dei re ban im kumba im ka pyrthei. Te hynrei katno ngut na ngi pat kiba ïaid ha ka lynti kaba dei, kiba ïaid ha ka lynti kaba bha. Ban ïaid ha ka lynti kaba bha, nga ong ïa phi, ka long kaba eh haduh katta katta, hynrei ngin ym duh jingkyrmen. Ngin ïai bud ïa U Trai kumba leh u David. Ha ka jingpule ba nyngkong mynta ka sngi, ngin bud ïa U Trai kumba leh u Jisu ha ka jingpule kaba ar mynta ka sngi. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Shalom, shalom. jong phi ka long kaba pdiang bun ha khmat U Blei Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang ïa ki jingdon na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh kaba bun ka ktien jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ngi kyrpad ko Trai ba lyngba kine ki sakramen kin mih ki soh jong ki jingsiewspah ïa ngi, kiba pynjngai ïa ngi na ki jingbrai thala jong ka pyrthei bad ka jingbud ïa ki jingim ba shu ïalam da kiwei. Bad ïa kiba ïalam ïa ngi sha ki, bad to ïalam ïa ngi sha ki jingai kiba wanrah ïa ki jingpynim bymjukut. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei. Ka dei kti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Uba namar ka jingisynei ïa ka jinglong bapop ki briew, u la pynrit ïa lade ban kha ïa u na ka theisotti da ka jingshitom halor ka diengphna. U la pyllait ïa ngi na ka jingïap bymjukut, bad da kaba mihpat na ki baïap, u la ai ha ngi ïa ka jingim bymjukut. Bad namar kata, ryngkat bad ki angel bad ki archangel, ki kyrsien bad ki hima, bad baroh ki paid bymman bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ka jingrwai ïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Ka tymmen jong buit baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, U la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu bad da kaba ainguh ïa me, u la ktiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran bad u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta jong kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ka met bad ka snam jong u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynshai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat u Leo u kpa bakhuid jong ngi, u Victor Lyngdoh, u Bernard Laloo ki bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei, ïa kiba la jer ïa ki kyrteng jong ki, kiba la ïohthiah da ka jingkyrmen ïa ka jingmihpat jong me. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei, to pdiang ïa ki sha ka jingshai jong ka khmat jong me. To kyrkhu ïa baroh kiba rakhe ka sngi kha baroh 12 ngut mynta ka sngi. Bad ïa ngi baroh kiba pang kiba shitom, kiba la ïawan ban pan na me ka jingkyrkhu bad ka jingisynei. To ai ba ka jingïasaid jong ka Maria Theisotti, Mystical Rose, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Na u lem bad u bad ha u. Ngan ong ïa me U Blei Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ngin pyndait ïa ki kti, ngin lem ngon ïa ki khlieh, ngin ong jar jar da ka mynsiem: Ko Trai jong nga bad ko Blei jong nga, nga mane ïa me. Jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsah ha ki sngi jong ngi. Namar ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, ba ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi dang ngap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ïa ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei to peit ïa ka jingngeit ba skhem jong ka balang jong me. Bad to ai ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la Jingsuk bad phi. ki sang jong ka pyrthei. Suk ma phi iwei pa iwei kiba la shah khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long shuh hok ban rung ha ka ïing jong nga, hynrei shuwa tang ïa ka ktien, bad ka mynsiem jong nga kan sa kyrpad ïa phi. Ha kane ka por ngin sa ïoh. Ka Jisu, kane ka por, tang kito kiba don ha ka balang Katholik ki lah ban pdiang ïa ka met bad ka snam Jisu. Iwei iwei pat ki lah ban shu duwai jar jar ha ka jaka shong. Khot ïa U Blei Trai Kynrad, un don ryngkat bad phi, un ri un sumar ïa phi, un don lang bad phi. Te kane ka por, iwei iwei ngin wan da ka jingsngewrit, ngin wan da ka mynsiem, U Blei Trai Kynrad. Ngin shim ïa ka nambar jingrwai 201. 201. Wan U Trai sha jingkhawai bad ïa phi. Duwai. Duwai ba ka jingpdiang ba shong Blei ïa ka sakramen jong me ko Trai kan pyndap ïa ki lyoh jong ka dohnud jong ngi. Bad da ka bor jong ka kan pynlong ïa ngi ki nongïoh bynta ka jingaiei jong ka. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Pyndait la ki kti, dem la ki khlieh bad pdiang ïa ka jingkyrkhu. Bad ka jingkyrkhu Blei ba don bor baroh kan pynïarngew, kan pynshait, pynkhlaiñ, pynkoit, pynkhiah ïa phi ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid.